Halor ke jing jelai ki kamtu akanong ba Shillong. Superintendent ki pulet ke district East Khasi Hills uba Vivek Siem. Ula pentep bagatanat pulet kelasem ki senjam ke bethamai kentob ya ke jinglom ya ki biometric database jing ki beriau ki baklam jakasa hasor Shillong. Uba Vivek Siem ulu penchai bahakanong ba Shillong ki dan bonmut ki beriau ki basuyat shanishatai bat ki bamlin manle ki kamtu. Bantek la kami kani ki pulet kelas dang menshna ke database ke babnya. Uniu hek pulet ula kadau bagadau kebala penlong ban bon ki kamto kalong nama gajing jelai kinong di drugs hukum jo. Kani kala penlong ki breu ban melian haki kamto bat katanat pulet kala penklan ya gajing pahara ha kapor menmiet. Ula kentui kinong song ban long ki bahusiar kam tam bon bagi kamto ki jahaki yeng bagi trai ki klem breu bon sngi. Ula batha bagi trai yeng ki de ban pente bagi snong ni ki breu marjan lare ki let jinglet sejengai. Uli itu bagajing satu ya ki tok ru kalong bajar pamenta kumta ula kentu ki trai jing tok ban ombo iki kali ne ki arsyaka harut surok klem gajing kang tala ula ban bagi trai jing tok ki ban bo ya ka GPS device saha ki tok jongki wang makane kani rap shibo ni ki pulet ban kurup biang ki tok ki basya atu hagi ni gisni ula kentu ki dor bar snong man chem ki senja man pikir ba bat ban trai lang bagatanat pulet ban man ra ya ka jing song singan ha ke imlang salang na ba ka jinjilai pelat jangi jangi trucks pilai ki nong tur ki la jilai hi but kini ki ba commit kum kini ki case in burglary hi ki la bod but na kapor shakor ni la alert lut ya bro ki shnong ki tharu ba ki day ban shim kita ki sinjam na shnong ru di nakani ang police department hi kawai ka belong mi lapun klan shisho ki checking hi minit ka patrolling hi gradan minit ka klan shisho ka patrolling ndrei kidan ki la tinti bukiri bachim ki tayen ro ki di bachim kya halor ka benta kawai ka benta ka lamba kindale jinglet bolsin hi ki yeng makam burglary ki yeng lighthouse ki brio ki bala petho ye to yeng bala shang talai hangta hi ki commit burglary pin pet bolsin hi ki par asar ro yeng bla shang tala lighthouse ni na stio ki brio kindan ben basa hangtu hi ki cha commit to burglary ka ba pare ki nok to bike kala chle ha jing to bike ro te ka ba ko win kong ko den kam ne ba kin ki trai chung ni ki arshaka ki bende long ba ban pitikna ba ka khrdop jong ka compound edis ki ban khantala nang tai ki ni ki bike le ki lawan bo GPS le kan bha palat hi khatam ki bike ki baram ki pasung dor palat ne galai lak hi ki ban bo GPS te kinjri kumta ki sinjam ki baram ki lawan le kongsan kalong ba bun ki bike ru ki bike ki de chimkia kalong ba nilai ba bun ki bike ki ba shato ki de ba shubo be harut surok te ya khata ki de ban avoid khata ki de ban chimkia ban de ban bu harut surok hi ban bu ka jaka patikana kabala dan plat te kinjri plat dan tala khadab ru te ki giet se ki dan tala ek kamsuk ki kaskili ki boleh ba gini ki nong tu baik ki dawan jurup syak ki dawan Ricky Shwai di jaka nang ta balik satu ite gede I ba kasuk ke jaka kita kasuk pakin tu te kam dan jige ki hi bun haki jaka li bun dan ki giet bun dan ki jikam tala ki jing kinjri kini kita ibo atat pun ki case le bini la yo detect nong pi kita bridge pala bu GPS mana buat GPS tu kita beri salap mah kon harkom kon buat GPS kan begitu betul baik kinum lap hey dan tu device kita senjam kila kan sim dalian cuki jongki trayen but nak lihat cuki ngidang persang susu but hakini skiru ngila yo kem abun gibri betul tray naba kajing jinglai jong jing di truck si di kini ki jingtur kinang jor sus kidang jor ki kawai ka sejam ngishin menta kalong ba ngidang shin ka biometrics more information kabare ki kmat ki shikri akti
John kini ki balong homeless ki pun wah shalom ki balong homeless ki washuliyat shuyat makia shani shatai ha ki lat ki to te na do ki sentir ki dang to te ya kata ngi dang document gi dang create ka database John kini ki homeless ki bawan dai ki tre yu ki sa shelter home yu ban ngi collect ya ki fingerprints ju ki biometric machine kata ba hong san kana ngi yo tel kan ki